Namar kecing rah pisa ki kli nong sensyar kata bakentup ya ki sim tang na banta kecing yo nong shimet iladi ka warapat ikhun ki hajar hakalanot ke bakrau ka ba kaladon kecing dono ya ki yeng gisam bat don ru ki balahab ban patch nong namar ba kim shinganshu ban syong bansa kani kala ja kishnong balat ka bahab Southwest Khas Hills District bat kumju ra kishnong ki baron ka thain dangar East Khas Hills District abak ladon ki paj ba nong shushnong ki balamat kecing susi namar kecing syarong no akawa umngi bat kadaw ba kadai namar kecing cur palat kecing klong yu mau siap habai kran ba kelang singan thongni bodai weinik samla ka dong ka thain dangar ubadai ru nong ilam ka new trap Aceh National Movement ula ong ba kecing sya jong sim hima mahram bat usim ka hima bhoal ban klong mau bat ti siap hakapor badan kecing ge senasya tang ban biang ka platengka halor kecing ja ka ba kamdesu ka ba long ka bra thamai Henry nakawai kapor syakawai pat bat hadu mata klepman bat kata kadai ka jingsha rongno ka jingsha bamum jong kisnong kibadan hasenda jong ni kawa ungi ka long ka ike ka ba nyemla klamda panpau ya ka jing ai kublai ya minister in charge jong ka flood control pada keju upor ya se ecem sompleng emile boleh sumkhia nakamenta kani ka kam kabulong kan ka jingeda ya kisnong kitau halor ke jingsha babum halor ke jingsha rong no jengki spa tli ki yeng ni lasaki ha ki snam ke bonswa ha ka bada ki photli ki yeng ki haban kenria nangni naga balat bat ki hapan teriak syakwi te kaliang bat om deta kata mentang kena kani ka wa umgi kala bam sang thi po hang thi rum ha kani ka area dangar ngimslam ban sakhi ya ke jingja no jong ki kisnong namar kata ka khndo ka siap ka jong ka riksi jong ka dong kan sentut nyo syati syabangla laju ong haki por ki haki hakaktian kelong ba kari jongi kadap dekadut kangap henry hangni sibenta jong kari kesi ki kadut berkangap kisentut hang ti Bangladesh den mar kata kadon kadaw ya ka ba ngi kum ki nongalam jong dekadang bat khamtam kum unalam jong ka H&M apa pau ba kidon artli ki daw bat kata kawai kade halor kajing lightland jong ki khar Bangladesh ba kin klong mau kin ti mau nang thi ke area bomarsenda bat ka border India kata kade wai daw bat kabar kade halor kajing sha jong kinosensyar jong kisim jong ki artli ki hima khamtame ya usim maharam ban nadu ka jingsha jong u ban klong mau klong siap ha kitu gisnam ki bakerek ni ka fencing kala penlong kala penjot hadu kan ini ka maryang ka penjot bat kalala ban penjuro ri bubun ki yeng bat kayaja hadu ini singi ya ka jing penjot bat kanyai bitengru ladang imla banyo ka jingeda kani ke jing sha jong ni usim kalor halor ke jing yo kamai ukwa ban su penlong ya kani ke jaka ban kamai ri om ban yada ya kani ke jaka ekšnong ki thau tang balabiang ka plak tengka ke jong u plusha dikumangi ngitip maka jing klong mau klong siap kalau long bean henry uniu si menta kini kino sensyar menta kiai beteng hadu kini kisngi bansha bean ban klong ya kini ki yau mau badi usiap nama kata kadi kuwi kadau ku bah khmadu kum we ni sama jong ni dong ngamla bansu pej ni ban song klikti kalau kata benta kum kasengro ngile konsol i loya but kabasya kami jongi ni hab ban appeal sya ka NGT bat ka NGT kan seyo ban bisar
halor kan ki jingle jong di sim bad ha ju opor halor ke jingklong jong ki kharbangla angti ha khaput but ke jaka jong India naklang jonga akon tuwe ke DC ban habban shimkhia shim gnu initiative khnang ba ki thi ki kharbangla kinum yolat ban klong bi ai bar kum ka pa umta ke jing bomdon ke jing alat ban klong yau mau bar ke jing bomdon jong ki jing ke fencing bala ban yada ke jing kiu jong kharbangla le se omde ban ki klong tu ma hawi singi kin lutero ya ki nong shnong jong ka kadong bat ka thai